try sesin pat ngai play pi baro ha kerteng ke badan bortam ke jong jisu te ke jingi kai ke bangan wan ra shapi ha gani ke sngi ke kerteng ngalabu pi yo i pi sngo ba omdon ba e je pi te le se dan nap deng jong pi kerdu jing i na utnga jong pi ne na ki bahayeng ki bahasem ki jong pi ne na ki ba ai kam ai jam ne pi i kumba ki le bom yo i pi da pi le bah ka no ru kani ka khubor kan ai man sim ye pi ngin ye pet na ka jing em jong ka lia ka balong ka khun kan thai ka baning kong jong ulaban ka ba phila ban chem na ka kitab Genesis tenga kwa bangan ai man sim ye pi ki baju ngap na ko ka por che ko ka por ye ka tien ka jong uplay leng ba kan ka channel te pi haban puli lo di ka tien ka jong uplay khnang ba phin lap shi bon ha ki ek e ki bala tho khnang ban long ka ji hi kai na kam ta ka ji em ka jongi la ka long na ka Old Testament la ne la ka long na ka New Testament la ai khnang ka Bible bangin puli omde bangin chujet tangkat ka bangi snowmon la ni o man ta ka singi ai ji hi kai phang ka ta to ngan plit noi ka ta ngan sele kum ta ti em kam dei kum ta han re phedi ban tip lot ik ak tien ka jong ublei bat chi sen ar sen pin puli ka tien ka jong ublei phin nam pat ngau tho e ru em on da phi puli kan stang ban rung ha ka jing mut ka jing prakhat ka jong phi bat kan long kan nong rim bas kem ba phi la ban yang scam ha pedeng ki jing ten ju ki ba bon jat ki ban van man ya le e ka jing em ka jongi namar u kristan u ba em u don bet katma man la kasi tang ba la dangi khlan ha utrai katma kam dei ka jonga katma kam dei ka jong phi hare ka dei ka jong ublei bat ngin chu it la de ha u ma u ni le katma ka jongi bat ngin job da u namar ma u hi u la de job halor ka dek na wat ye ka jing ya pru te kanam dan ka e ka bala ban job ye ngi han re da u jisu ngin job ha ka kerteng ka jong u kumta ni hap ban puli bahai ka tien ka jong ublei te kan ni ka jing thu khana kan ai sem shi bo ni ka jing em ka jong phi te haba u jaka ula mi no nala ka jong ka yen na ka dau ba ula le phon ula shukor la u jong u hamman u iso bat ki me ki pa kila batai u kila ajing mod u kila pha no u ban let no sha ka yen jong ulaban ban mi no nala yen ban let no sha ulaban bat haba ula let haga ban ningkong ula ya kendo ningkong ya ka rakhel bat ula ya man ya ka rakhel bat ngin ya pet ayu ka Bible ka ong bat nang ni ngin ya pai sha ka jing em ka jongi ka ban long shibon ha ka jing kur ka ba ngin sa ya lenti man la ka sngi bat ngin ya ban pentre kam ayu ka Bible ka hi ka ngi ha ka ni ka sngi tene pet ka tien ka jok ublei ka ong kum no ngin ya pet arpo khandai Genesis arpo khandai kala nong ka bakhan riu ka tien ka jong ublei ko ong kum ni teu laban ula don ar ngot ki khon kan thai ka kerteng ka bakham san ka long ka lia bat ka kerteng ka bahadin ka rakhel te ka lia ka long ka pang jalwat ka khmat henry ka rakhel ka la long ka ba ibha briu bat ka ba itanan layat hu ba ulaban udon ar ngot ki khon kan thai bat ka rakhel ka long ka ba bhabriu bat ka ba itanan henry ka lia kalong ka pang jalwat ka khmat ka mot ka dan jing hitom ha ka khmat ka mot ka dan jing duna ha ka khmat bat hang ne ngi i ba ka dan ka ta ka jing thau ka ba bhabriu bat ka bom bhabriu bat ngala yu i bha ya ka ni ha ka prothai bat ki don ru ki long yeng ki long sam bala da ki khon ki duna ka jing bhabriu lan ne ki don jing duna tu khat met ngala yu i ha chika ba kin don ni ka men siam jong ka jing isin ai Henry ki iben penban ki isi penban bat ha ki shnong ki thau ha ke imlang sa lang ye ki ni gi bakham sniudur ngayo i bala kham iben tang ba baro kim long kum ta
Delese dan nap deng jong pi yo i ki brio ki bas neodor lani ki brio ki ba don jing duna phem isi ye ki pi le bhai ki to uklei un kur khui pi ba to un nang yai kur khui ka jing em ka jong pi tela da don pat manu lese pi dei nong hi kai pi i ben ye ki khna ki jong pi bas neodor lani ba don jing duna ha i noi benta kalano ka ba mot wat nam long kum ta namar ublei jungi long kum ta balabu khnang ni brio ki badon jing duna ne em labu khnang na bata jong no labu khnang na bata jongi ki ba biang ni biang ki jingmot ni biang ki jing perkhat ni biang ka khmat ni biang na dong shedong langim don ka ka tor ka ba brio ka ba ipho ipeng han ringim don jing duna ai ru em te ngim dei bangin iben la de bangin nyau ben ye ki ta ki badon jing duna ha ki khot met ki jong ki lan ne ki ba khams new dor ngim dei ban don ni ka ta ka jing iben namar la bo khnang ni ki brio ki baduna na ka banta jongi ki ba biang ban tunjuk yang i hatongi long ne em kita ki brio ki badon ni ka khmat ka jong ublei ka ba pet da ka ta ka jing pet ka jong ublei ka ba ha khmat jong ngi de ban yo i be ba baro ki brio ki long ki ba brio la dala pen sneo dor ya no ngi de ban yo i tang la da ka jing long jo ki long pas sneo bat ngin isi tang ngi ka jing long han rei ya ka dor ka jong ki ngim jude ban nyau pen na mar ki de ki jing thau ki ba koridor ki ba ublei ula thau khnang ha ka no rup kam na ka banta ba ublei unyo ban khmi ka do no jongi ki khon kristan ka long ka ba kumno hato ngi long de em ki ta ki kristan ki ba shisha kata kadai ka jing kwa ka jong ublei bat ngi i hang ne ba la thau ya kini ba ka lia kam long ka ba bhabriu han re ka rakhal ka long ka ba bhabriu bat ki me ki pa ru ki ba kham bhabriu namar nga yo i ki ba kham bhabriu la kham ya buram han re ki ba kham sniudor nga yo i kham du na ka ta kar kom buram la no la da la he la san ki piang ka spa ka pho bat kum ta ter te namar ka spa ka pho kim yo issue e ko jing sniudor han re la da daily spa rum dan tang hatale kamut kan don bai kata ka jing pinya pher hap deng uba bhapriu pat ubam bhapriu tikam dei ken yang ni bengin long kumta te na mar pa uni u jakap ulayam mat palat ika rakhel te haba ulayam mat ulay it ya ka bat ulaya kran bat ulaban ban ulaya kut ru ba un shakri ya ulaban nyaus nam na kamta rakhel te hanrai ulaban namar ulong ubrio uba syukor pat namar pa ulaban ulong ubrio uba syukor anda ula sange ban syukor ne em ngani thu e phi ki don kini ki brio ki ba kila jumlen bha ban syukor pat haba kilam len ma syukor anda kila that ban syukor hakapor ka kimut syu ban syukor hanrai ki syukor ban yala de ki syukor ka jat ben riu la jong ki syukor ka patang ben riu la jong ndai ka jat ben riu ma ya ka patang ben riu ki sembai la jong te namar ba ka jing thmu ka ba bha tamba ka lenti namar bala ju ya ka lenti ka ba kan riang wat ha bala thmu ban yo ai ka ba bha han rai lawan ra ka ba sniu namar kumpangi bet kum ta hi ngi ha ban on bat ngi yo i ba ulaban ulalong ka jin jar bat ka jing tim yala ka jong ka khon na ka jing syukor ka jong ula perkhan ba kumba kidon kibrio kiba yo i ba ki khon kin don jing duna lane ki khon ki long kumta ki penya te no bat unu ubrio dakaba thok dakaba syukor dakaba le kumno ki don kibrio kiba le ha ka ta rukom ki perkhat na ka banta ban bha te henrai namar ka jik perkhat ka long ka bas niu ka pen long pen ban ka jing sniu ula ban ruhang niu ula perkhat ba kan ni ka lia namar ba kam long ka ba bha brio yo dan ba imon ya ka dakaba ule thok ule syukor un pen yo kurem yala ka jong ka khon namar kata ondala kut kita kisngi kiba ondala kut kita kisngi kiba jakap ula syakri ula deban ai ka rakhel henry ula ai pen manda kalia ka tin jong blek ong henry kala ja onda men mit ba ula shim mi kalia ka khon jong bat ula walam ya ka sha te ula lep sut chaka bat kini
ni kalai ngan puli na ni kal nong na ni khot ka arhusan uang ngam shem la shakri me na ka benta ka rakhel mo te balle ba milale phon ya nga bat ulaban ulaya tho kambet gen ban le kumta ha gari jonga ban ai ka ba kampo men chuwai ka men pi na la poi ka ta ka por ha chika bun ai ka rakhel kat bakum ka ji kut henry ula le phon ula ai de ka lia bat haba unni ujakap ula ong ula kren kelan penban ngani thui pi balata uni ulaban ude ubre ubabet ula ban syong ban ya perkhat ban ong ba hap ban shimlang ya kani ka behe ru namar ba umlong ban shim shuai ka ba ret shua ka ba he hanre ula le da ka ba phon ulle da ka ba shukor ngani thui pi la da pi le kanu kono ka kam da ka ba pi shukor ne em ka ta ka di ka pop bat ublei onnom sngob ha pi perkhat ha jin perkhat jong pi ka long ka ba ha hanre ka de ka lanti ka bas niu ngimla bangin le bor yanu ru ni hap ban ya pen bait la dangi de ki brio ki ba khoi ki ba shai ka jumut ka jin perkhat ni de ban kran da ka ba shai tre to mlelei teng ki kme ki pa teng ki brio ki perkhat o na mar balong kum ta yo kurim ki khon ki jonga ngan le na kum ta kata ka long ka ba bakla hamau pat la don uwe u brio uba shupar ubam la ban ya taru u yo kurim ya ka jing yo kurim ki khon ki kti ki jongi ngim don kam mangi ban khuslai ngi shubo hakmat jong ublei ula walam hi phim yu i menta hapo ki news ngai i wat ki ba mat laro ki yo kurim ki ba ko ki yo kurim ki bab nang kran ru ki yo kurim ki ba kelur ru ki yo balai tengin khuslai bangin pen yo kurim ki khon ki jongi da ka bangin shu thok da ka bangin shu kor kalong penban kejing kabakrau hadin habot lada ngila shim dak senjam ban shu thok ban shu kor ya no pat hang ni hajaga bu un pen bet no pat ela ka jing im ukran kelan penban ba umlong kumta tina mar kata ngani tho e phi lada ka jingmot jongi lada ka shintur jongi lada ki kam ki jongi kilong ki ba kelan kan ong e phi ka jing im ka jongi kan long thek kum ki tu ki bri ki ba ya ka surok ka ba kelan kum ne nara phimare le phin king ba yong phin yap le ru namar kata lada ka jing im jungi kalong ka bangi ni le kelan yono kan pen king ba yong ya ka jing im jongi hi kan pen king ba yong yang ngi hi bat ngi nam poi klo sha ka thong han re ha shu ya se e ka lenti ka ba bet nara phim sup pa la phim poi jaka ka ba dei namar kata la phi bet ka jing mot ka jing perkhat ka jong phi bet nadong shidong ngan ya tho e phi phin suk ba phin poi kloi sha ta ka thong ba ka jing suk kala long lupa na do nang ne na khandau bat ngi i hang ne ka e ka bala ja bat ula ong ba un pendep no sa shi te yau na ka benta ka lia bat un sa ai ka rakhal bu ula le ru kum ta bat ngi ne pet kini ka khot ka balai pho bat ula le sut ru sha ka rakhal bat ula e ru ya ka rakhal kham tam ni ka lia te ula shong chakri bat usa henyo snem ki wepan hang ni la ya tho ba ula e ya ka rakhal henry ka lia u klem e ka jing im jong ka lia ka long ka ba sngo si hadu kata na marla penya te ya ka kala yo kurim da u brio u bom la ban e ya ka long ke e ka ba sngo si sat ka jing im ka joka na mar bala shukor da u pa joka ba ka jing im joka ka la jinjar kan mau ba ka pop jongi ki kmi ki pa ka wan ha ba ki khon ba ka pen jinjar ka pen so e ka jing im ka jongi khon na mar ka tangi ha ban perkhat ba na mar na ka jing im ka jongi ka let ka jing tem sha ki khon ki ti ki jongi la da ki khon ki ti ki jongi ki dei bam tip yu tra ki sa ha ka jinjar ha ka jing kortet henre la da ki tu ki khon pat ki klano ka ba mot ki yo hi ka jing sok na yo ma na ka jing sok ka jing im la jot madaw penjat ikme ikpa namar kata ngi haban chat hai ka jing im ka jongi kum no ngi yan bat ka jing im jong ka lia kala long ka bas ngau si hadu kata namar ba utnga jong ka it ya ka lesi yodon mano utnga jong pi it ya pi ngam ong thang utnga lesi ka kme jong pi kam it ya pi ki man ki para ki lok ki jor ki ba ai tra ya pi lesi ki shuk nyom ba ya pi ngan ong ye pi wat ju khuslai wat ju be ya ka jing it jong ki breu kumba ngi yo i ka lia ayu ka bible ka ong ni pe chu deu try on daw la yo i bala isi ye ka lia
ula beli ke po jongka mereka rakal kalalong ke balengki utrai ukmi na beneng ublei uyo I la dala iben ye pi la dala isi ye pi ublei upet na beneng henry ublei unom le la da pi pim nam wat e ka kmat ke jong ublei ukmi uyo I na beneng na markata ki don ki brio habala sha le ben hakka jaka bakin vad ublei ki le di de ka kian hajika bakin vad ublei ki lecha ki nong kinya ki lecha ki nong kan hajika bakin vad ublei ki wat ban na ka jinga rap jong kan ka pertai bat na lor ba ki yo ka jinja na pertai bat ublei ru ula dia rap ki na marba ublei jungi udei ublei uba biang thau ublei jungi ulong ba discipline uba renti bala da ngi hi ngi vad u ma u onam le na marba ma u la de it ngi ula de ai ka lat ngi tang ba ngi chulet ha u han la da ngi hi ngi lek ben bret no i jing kit ki ba khia ki jongi ha u ka mod onam le bat ka lia ru hang ne utrai ulak mi na beneng han rei maka ka klempat pushe ya ublei hai ru han rei kala ong kumno kala ong bat ka lia kala pun khon bat kala khayu khon bat kala khat kerteng ruben yu u na ba kala ong shisha utrai ulak mi ya ke jing sngo hitom jonga hoi ka sngo tho ba ublei ulak mi lakmi ekjing sno hitam jongka bat ula ai khon na markata mentau tunga jonga on e ega kala perkhat ble ula ai khon inga menta te ulok jonga on se e inga kape ban yo aching e no ulok yo dante manor basyu kwa palat kata ka jing e no tau ulok me lesu tau ulok ule kin thai shat e stai lese kikme kikpa ki jong pi kham e ya nori no hayin jong pi kim e pi om julele wat nambe palat chata namar ka lia ka be palat chu jakap harengi yu iba ujakap uklem ajing e ka bat kala pun khon biang bat kala khayu khon kala ong bat kala ong na ba try le yosngo bala isi ya nga namar kata ula ai pat yu neru te kala khat kerteng usi mon yu bat kala pun pat bat kala khayu khon ba kala ong menta shisha utenga unde so it bat nga na ba ngala kha lai ngot ki khon shin rang yu namar kata kala khot kerteng ulebi yu hang ne kala perkhat men ta to un sa e kadang yai be ka dang yai be sha kata ka jing e utenga han rei hang ne ru ujakap u klem e ka bat ni yo ha ne ka sin ka ba saw bat kala pun pat sah ka sin ka bala kha ya ukhon bat kala ong menta sa hisien ngan ya ro yo try na markata kala khot kerteng juda yo bat kala sange teng na ka ban kha khon yu hagan ka pot pat kala klet no kap kwa showan perkhat yo breu kala be no show try kala ya ro yo try bat nakata kabala isi bat nakata kaba la le bom yo ka nakata la mi unong penem jungi bolong jisu na ka ja juda om dei na ka rakal henre na ka kpo nyong ka lia ho ot la u ruben ulalong uta uba la penjabo ya ka jingthia ruben ula penjabo ya ka jingthia ukpa uklem long shu uta uban yo ban sinshar namar udei ma u khon ning kong henre na ka kpo nyong ka lia la mi ujuda ubalong usembai ubalakha pateng pateng hadu balakha yu tra jungi ubalong unong pen em jungi ngari thu ep la dala iben yepi adala sha iben yepi dan bapet yepi dan bakmi yepi le bha kan no pi kan no dan ba jingi yepi nganong yepi be yu trai da pi be yu trai em na ka jingim jong pi kan mi ka bakraw ka ban long ka jingker khu ya ka jat ben rew ya ka perthai bahar ko wei pi ba na ka kpo jong ka lia la mi unong pen em jongi ubalong jisu bat une ulalong ka jing pen em ka bakraw na mar kata ka jing em jonga ba jong piru ka de ban mi bet na ka shintur jongi ka kerteng unong pen em jongi ngini lap ka kerteng ka jong utrai kat ka kerteng jong utrai dang dan ne em ka bakham kraw om dan shu ka bakham kraw han re ni ha ban check ba ha ba dia la de pia man check ya la de hat
to kata kerteng ke jong utrai ke ba mi nak sentur ke jongi ka mi ne em rekat bat ka bor boleh nyo ban kentiu yangi ke jing kentiu ka ba dakat ke jing kentiu ka ba mentoi shi bam jukut namar ka dan ke jing kentiu arjat ha kan ka perthai ka dan ke jing kentiu ka bala kentiu ka bala syukut tang hane perthai namar ba kam dan jing mut ba kam dan dor ai hakmat jong ublai henre ka dan ke jing kentiu ka ba ublai u kentiu bat ka perthai ru kayo i bat ka jing mentoi ka long nadu nang ni na kendo bat chalendat ru pen yo i kata ka jing kentiu ka ba ublai u kentiu ka ba dakat ka jing kentiu bat kita ki breu kita ki breu ki ba ha ki ro ublai ro da ka mensim bro ki lap da ka mensim bro ki tre ka kam jong ublai ki tre da ka don baro na marngin ong ya pi om dai rap maro ki bay lap ya ka kerteng ko jong ong ya pi om dai rap maro ki bay lap ya ka kerteng ko jong utra ba ki dai kita ki bala ban penmi ke bakrau na ka jing im ke jong ki kembala mi ke bakrau na ka jing im jong kalia hanre ka tin ke jong ublai ko ong kum nong ni pet sam kal nong ka ba san po ka khat ka ba khat riu ka tin jong ublai ko ong hanre ha u bomman ublai u ong medan kam ayu ba me pen bena ya ka an jonga bat ba me shim ya ka jutang jonga ha ka sintur ha ba me isi ya ka jinghi kai bat ma me bret shadin jong me ya ki tin jonga ha ba me la yo i ya u nong to me la yo ko ngu lam bat u bat me la ya benta lem bat ki ba klem ngani tho e pi yo ba pi prakhat ba tang balaya lap ya utrai ublai ula kentiu baik lada kawan makana ka jing kentiu ru lada ngilong ki bepemman lada ka donut jengi kalong ka bepemman ka tu ka jing kentiu kam nam sa slam kan kut tang hani perthai hi la kut nan perthai kam dan jing mot ai shu lada ngilong kita ki ba ya lap ya utrai pedlut ka bor chakri yo ublai la rai kho ru teng la thang yong ka dur ka dar ka bam ka ai ru em tama bat ka le thok ba ka le shukor ba ka chakri yo ublai kata kam de ka jing kentiu ko wan ublai henre kita ki ba e chi sha yo ublai ne em ha ba phi pla ne em ka ton ka pai nong ka ba krau ha ba mi ka ba krau na ka shintur ka jong phi da ka ba phi pen benai ka kerteng ka jong utrai na to ka tono na to ka mensip ha do ka kam ka long kat ba kum ka tin ka jong ublai ngani ho e phi ba ublai unda kentiu e phi ba ka jing kentiu ka ba kat ka jing kentiu ka ba ka porthai ka so yo i ba baro ken sa kwa ban shakri yo ni ublai ubangi shakri handa la ka jing ka jong i ka long ka ba jabo ni lap pat ya ka kerteng ka jong utrai ki brio ken pet ya ka jing ka jong i bat kin nam kwa sendan hiru ba kin long kristan handa kin hun bet ha kata ka jing long ka jong ki ka ba ki sa be ha ka jing dom na mar ngi ki badan ni ka jing shai ka tin ka jong utrai ngim tre ban be shi ka jing shai handa ngi shong ha ka jing dom bat ngi lap ha ka jing dom ublai uang medan kam ayu te ban benai ka kerteng ka jong utrai ublai sngob hai ki brio ki ba ya lap bat ka kam klem ya habangi ya lap ni hapnya lap shu ya la de bat ni sei lap bat ki we ka taken ka ba ublai uda shem sngob ha hadu kata bar ngi yo i ba kani ka long ka balai paul ong ba bat ka rakhel kala yu i ba kam khayo jakap kala bishni la ka hamman kala ong ha u jakap to icon yanga yo bangan yap deu jakap ula ki bitar le persya e ka rakhel bat ula keling shong ha ka jaka ublai mo ba ula khang ya pa na uso ka po ha jaka bakan kemen namar ba ka men jong ka kala yo khun wal daut nga jaka lawan e ka hanre ublai ula ai khun ni ka kala de ban kemen ba kin diat maka haru kan yo jing tngan leng ba ki khon ki jong ka hanre kala sngo bishni kala sngo bishni kam sngo dap tang ba utnga jong ka ula e hanre kala sngo bishni ki don ki priu nam ki bariu spa bha ki batap ki ba piang hanre de yo i batap ki we ne mlasya te mlasya sendan ka jing bishni pat pi i hang ni ujakap ula pitar ya ka rakhel ngan ong ye pi la dangi bishni ye ki briu ne em ublai bitar ngi ba la ublai bitar ne em don ka jing ma la ublai bitar ngi ngim jude ban pen bitar yo ublai henreng ngi de ban long kita ki briu ki ba pen kemen yo ublai ki ba pendan buram yo ublai ngim jude ban pen bitar yo ublai da ka bangi bishni ya kita ki ba ublai ukur khu ai ngi de ban kemen ngim jude ban bishni ban hisen pet ya ka lungjing tep jong ka lia i kum ba kam ton dor ai ru em haringan ni tho ipi lan nyau ya ka lia kum ka kme jong ki Israel bat
la tep ya ka ha ka jing tep ka pa Abraham u da thiet knang na kam ta ka long yeng ka jong u ba ngin pe Genesis sau pu khandai ar pu khandai onda kam ta ula hukum yaki bat ula ong haki yanga on salum lang shaki pri totep yanga bat ki pa jonga ha ka krem ka ba ha ka lengkha u Efron u Kinjahet ha ka ta ka krem ka ba ha ka lengkha mefla ka ba mar persya e ka mamre ha ka ri ka nan ya ka ba Abraham ula thiet lem bat ka lengkha na Efron u Kinjahet ya ka ban long ka ban tatrai kum ka joka tep hang ta ki la tep yu Abraham bat ya ka Sara ka tengah jong u hang ta la tep yu Isak bat ya ka Rebeka ka tengah jong u bat hang ta ru la tep ya ka Lia pi i ba ya ka Lia la tep la nyo ya ka kum ka kmi jong ki Israel la tep ya ka ha ka lum jing tep ka Abraham ula thiet knang ban tep pitip nem ublay udah pendan burom wat ya kalum jing tep ublay jongi nem ublay udah le janai ba janai udah le hok ba le hok utah udah beli jongi but pu u jisuru man ba ulah dapat idea lah ka jong ka man sim la pendan burom ya kar kom tep ya u klam shubrat Martin shano klam le kom ta Henry la pendan burom yu ngadong ya pi ublay jongi udah pendan burom te ni breu ki penang ban e yo blay kini ki breu ki job ya ka mesim ka jong ublay bat lada don pat ru nginam bu pot aduh kata lada don pat ru ba om shim la pendan burom makna ya ka met ke jongi Henry lada ka mesim jongi pa kalong ka ba khoi ka ba kentang ka taru ka biang Henry ngalayu i ba ublay udah pendan burom te udah le burom hi ya kini ki breu ki ba udah le burom hi ni breu ki ba hok kini ki breu ki ba you play te Henry ki don hi pat kini ki ba ya martel kala ya de ka way kini ki ba ya martel ne am kini ki la ya da ka way lada la pen hitom mi ki lada ka jingyap jong ki kalong ka ba shir khai hadu kan no Henry ya ka tulan nyo ka jingyap martel ne am te kemon kam lele ka taru Henry hang ne ka dor ka pen i shapang kene ka priu ka bala sha i shapang kene ka priu ka bala sha i ben kene ka priu ka bala sha isi Henry ublay pat uklem isi te ublay pen prom ki priu ki pet ya ka ba shabar Henry ublay pet ya ka ba shapo namar ka tang ong ipi nai wat tante ka ta ka jing e jong ka perthai Henry wat ka jing e ka jong ublay pen honte hap deng ka jing jar hap deng ka jing snu khuslai hap deng ka ta ka jing bom hon ka man siam Henry pen hon ka man siam namar ka de pila yon he me ka jing e ka jong tra ka don ka ta ka jing sukum ka wa shisha ka ba shu ai to klem sange ka ba poi shadu ka ta ka thong ka bala po e phi ba phen poi namar kan man toy ayu ada phi yo makna ka ta ka jing e jong ka perthai la da phim yo par e ka jing e ka jong ublay Henry la phi yo e ka jing e ka jong ublay ka ta ka ngade ka ba kham phla ka ta ka ngade ka ba kham kordor ka ta ka ba dan spa dan pho ba ngi la man ya pen la ne ba ngi la ban thau te ka jing e ka jong ublay ka compare hadu ka ta ngi ya ka rakhal la shutep hapo lenti klam penan buram ni ka jing tep jong ka rakhal la shisha ini pe chwai kene ka lenong ka ba lai pusan kani ka khot ka ba khat khandai bat ka rakhal ka la yap no bat la tep ya ka ha ka lenti she eprat ka balong ka Bethlehem phi i hang ne ba om shem lapenan buram ya ka rakhal Henry ya ka Lia lapenan buram ya ka lum jing tep jongka pi i hang ne ba ka rakhal ne em ka rakhal kala job ya ka do non jong u Jacob da ka dur bha priu ka jongka Henry kam shem la job ya ka do non jong u blay namar kata la de don na preng jong pi bha priu ai ka buram sha u blay ba pi bha priu de Henry ha ba pi bha priu ai ba ka do non jong kan kham bha priu pan ya ka dur ka jong namar kan mentoy ayu pi don ya ka dur ka bha priu la da ka jinglong jong ka long ka ba ijli bat u blay ru la ban penan buram kum ya kita ki jaj priu
pi ya ka lia om shem la it ya ka hanre la isi ya ka da utengah jongka ho od si bentak I kumbaka I deite namar ba uklem monte uklem ya kote banya tho batka hanre om deite ka lia ka bala syukur ya ujakap hanre la syukur do ukpa om deite bakan khet makai kata ka jinjin jar haba ule ukpa jongka te hanre bon sien kani ka julong kumni lada ki kmi ki kpa ki le pop ka habet shaki khon bat haba la syukur da ukpa jongka maka kam shem la yo ikata ka jing e na utenga jongka namar kata ko ki khon samla ka ji kai kalong ye phi ki bompat yo kurim lada phim e ya kanu kanu ka breu ngan ong ye phi wat nom kwa ban ya poi ba kata ka breu la ne bat unu unu breu ba phim la ban e namar ba lei phin pin jar ya la de ba le pin jar ki wei ba le phin le pop ya la de bat ba le phin le pop ki wei ngada ki dei ki breu ki ba klan ka jimut ka jing perkhat to ka jing im jong ki ken sa thau thamai pat da kum wei haral da ka dei ki ba tlot dei ki don ki ba shimno ila ka jong ka jing im na ma ba kim yo jing e ki don kam ka jing e no tanga don kam ka jing e na ka tanga hanrei ha ba kim yo ka pen long ye ki ba kin jingai no no ble ka pen long ba kin pen yap no ya la de bat ka lia ka la long ka ta ka breu ka bom shem la yo e ka ta ka jing e hanrei ngo ong ye phi ki bala shim ku rempat ada pi jaba kumno pi ngat pa kabriu ka ba phem e la ne jaba kumno pi ngat ba ubriu ba phem e ngo ong ye pi pan bor na uble ba phin la ban e ya la ki jong ki tinga ki jong pi na ma ka tin ki jong uble hi ka yangi ba ngin e wat i ki nong shun ti kat no tam mi la ujong utenga ba ngi dei ba ngin e na dai ki nong shun ngi haban e ti kat no tam te yo utenga uba ni la ya te akmat jong ublay kat no tam ting di ban ye yo u balai tingin wat ki lat ki lenti ban ya klat no ki bon ki ba phone ya nga ki ong ngam ye te kong ka kwa ban ya pet no ngam la ban ya pet ngam ju ban chong ye ngam kwa ban le dang kloi shi ngam dan ching ye ya kalong ngala ya shong bon snam han re bon post nam ki khon ki la he han re la ban ye hatu kata kam penjin jari kata ka briu ka ba wa ching ye na u han ring ong ye phi ki kan thai ki ba phi don kum kan ni ka ja ching em ka ba phi mat i ka ni jin jin jar pa ngan ong ye phi wat nam be shu ye ka jing e chau nga jong phi be shau trai don kini ki breu ki ba hatu menta ki long kum ni kim yo e ka jing e ki badang don kalat ngo ong ye phi plat no ki pom don chocolate ki bala dep ni chong kurim la da phi de ki shin rang ni ki kan thai to kala ka mot let phai no she ki tinga ki jong phi pan bor no ble ba phi la ban e la da phi la yo e ka don ko jong ble ngan ong ye phi wat i ki nong chun phi la ban e te ka no tam ni ka ta ka tinga ka ba burom ye phi nak li ha ka jat ki don ki kan thai ki ba burom palat i ki tinga han rei ki tai ki tinga kim la ban e ki dang kham la e ki kan thai nong we namar bom i ya ko breu kata kadai kabut jong setan kata kadai ka jing phon ka jong setan kan man toy ayu phi yo ka jing sok ha ka ni ka perthai bat kita ki kan thai nong wei han rei ka pa kut kadai ka jin jin jar pa wat nam perkhat ho ba ka du jok kadai ka ba shu shi phang at phang ne kum ka jing phos niu kadai ka ba shi jing im ka jing kortet namar kata wat ele ka ya ka shong kha shong man phim it pan bor na ublei don mo ka bom la bat uble don ka bala bat uble balada phim yo ru ngan ong ye phi wat ju be than ko banga ong chi ong apan chi ban wat be than te ka jing e jong ubriu ne jong ka breu han re be yo uble un ai phi ka jing sok ka ba phim la ban mod dor ka jing sok ka ba kum ka wa ka ba phin nam sngo dan kam shu yanu ru uble la biang hi ha ka jing im ka jong phi la da phim de ban yo ka jing e na ki breu om le uble udon la ka eka pa un ai ha ka jing ka jong phi pa phin long ru ka jing ka khu shi ki we pan phi i ka rakhal ka khlem jom ye ka do not ka jong uble na mar om dei tang ba kala bishni la ka jong ka men ka jong ka han rei ka don ru ya ka ni ka do not ka ba sniu ba ka ba ha ba kala tu ru kadang buri kamla ban pla ba kala le pop bat ni yu i hang ring ni pe Genesis life away life sound bat ka rakhal kala shim ye ki blai thau bat kala thep ru
ya ki hakajin ke ud bat kalasyong halor jong ki bat ulaban ulawat ya bat ulawat ya kata kaying trep barok kawai Henry Shem bat kala ong hala ukpa uken rat jonga onam ngausi bangam laki hakmat jong me naba kala ja hanga menta kerukom ki kente kumta ulatuat Henry Shem la shem kenyi kita ible tau pi karakal kalong kabriu kaba kamla ban kela kabamot kamla ban kela kabamot hapa pa jong ka ulawan wat ikini ible tau haka shisha kala depan ong ngasi mangap hipa umdeire ulok jonga Henry la raja pa ulaban hang ni imat kahun hi kan suk la kasuk hi bah oi ulato utenga jonga Henry kamla te bahkan kela kabamut bahkan ong ngala shim manga kaburi ya kanika pop kathok ru sadak ngwepat bakalong kunta yang kamot kapop halor kapop dengan itu ipi ladangim tat madani kapop kajongi da kabangin kela kabamut nem keto kapop kekelalong kablay kendong kaban penjenjar kaban penlepop yang ipat kabainong jong kapop kalong kajingyap sya kibam jukut kabom dan syuk kata kaban tau temai na marpa kat bangi dang im ladang im kela kabambot kajingyap kabakat do kabangin nom yok syuk ban impat syaki bom jukut syaki jingsuk hanrengin ngin let ban yap ban syong sa ha po dujok na mar bom trek ban kela na mar katakat badang ha perthei dang don lat ban kela ha dujok dan por syuk ban kela bat karakal kam trek ban kela kabamot Henry kala buri don pun ki brio haba ki laptop lada ki brio kim yo ki len bet ki tap bet ya kapop halor kapop Henry kan mau bah lada ki brio kim yo u blay u yo bat u ai ka bainong ka badai biang namar kumbangi bet kum tahi ngi hap ban on ngi ba u blay u ijli ya ngi kat kum ka bible ye ki brio ki bet talk ye ki brio ki bet to ublay msngau ba ngim de ban kwa ika hok ka jong kiwai ngim de ban to kamat de jong no ngim de ban kwa ban to la kalong ya ka jaka ka puta ka spa ka phau jong no la ne ya utanga ka tanga jong no ngim de te bangin kwa namar ublay ijli bat ublay on pendan burom ya kum kita kijat brio Hare ublay upendan burom yi kita ki brio ki bahun haka ki ba ublay ula ayangi bat ublay upendan burom yi kita ki brio ba habalan nyo ben kim do mensim kim not mensim Henry ki wat be ka khmat ka jong ublay ki pendam bret be khmat jong ublay ki ya shakri ublay ba ublay ru ukur khu ai ka jing suk yangi ka ba khampalat ya kita ki badon ki tengah lani kita ki badon hakari ke perthai ki don brut na dong song Henry kim dan ke jingsuk Henry kita ki bom don Henry haba kila don yo ble yo ta jingsuk ka ba janai ka ba omla shu ban modur na markata ai manga bat mapi ngin long kita ki ba shuya ro ba yo ble bat u ble un yo ban kin tiu wingi ka ba dakat kata ke jing ketiu ka ba phim la wat tang ban moduru dengan nget pi yo jingkur khu leng ba ka ni ka khu bo ka ba ngi la yo ba ngim day bangin shim yak no ka brio lani yo no brio lada pim it wat ju penjenjar you know wat ju bishni wat ju talk uble ju snow bahar dan leru bat plai ke kerteng ke jong utrai Henry ben ko chwa da ka tin ke jong uble yala de shwa pit plai ke we pla shwa yala de uble on sakur khu yang nga bat ingi lang paro bat ke perthai kan yo mat ke jing pen im ka ba kraw do ublay lang ba jongi ladangi la long kita ki balanang man i yo ublay ha ka ta garukom tu ublay ke jing suk un yo bat kur khu wi philang paro do ngin job yo ublay ya ke perthai ya ke jing dum baro ka badan ha ke perthai da ki jing long ki ba bha ki ba ngi yo no jisu tu ublay ke jing suk yo bat kur khu wi ngilang paro ya ro itra